kapor kuma kan arsteng no pai sngi minta ka sngi ka jingja ba sngosi kalaja ha ka jaka hajan ka tolgate ha paham mauleng arpho mer Ri Bhoi ha ka ba unong yan ya ka kali thuk badan yang number AS04Y 0825 ula du eno ela ka jingem ha gani ka jingja hadin bala sha tanra bat sha yu da ka wei ka trok kan riew shaka ka badan yo registration number AS01 SC 5581 unong ya thuk bat ka trong kidang ya Lyngba ka surok na Guwahati shillong Henry andala poi hap tulgin ka tei ka thuk kala sha tanra ha ka trong ka bawan na shillong banhyar sha Guwahati kumbala sakhi de kibriu bala yoi ya kani ka jingja ka trong kala yu shwa yu nong nya thuk na ka shaka mahakaman bat sha yu ru ha ka shaka pedeng kaba la pelong yo ni nong nya thuk bandu sindan hela ka jingem halor kani ka jingja ki bor pulet ka berni hat police outpost kila poi mar ha ka jaka ban pelong ya ka jingtoken ki bor badai pet kila shim ya ka men jong u bakhlat bat kila badru ya ka trok na ka benta ki jingtoken bat ki kendon an ki badan kam